Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kynjoh Khlot Committee ni ka KKC jong ka Seinraij Jowai. Haka thong banwan ra ya ka jingsngau ya jan hapneng ki para samla jong ki dong ki snong baper. Haka sngisai jan kala penlong ya ka jing kenduk lang hayeng wale ka lom perdi yong pia. Kum ka jing ai men mi ki samla lawan ban sakhilang ru da upadoloi ki ilaka Jowai uwahe puramen Kynjoh wahe OR Chalam President Seinraij Jowai wahe GH Bare Founder Secretary KKC bat kiwei ki balasha khos ngauba. Ya ka jingalang lapanya de ulat wandakar Chairman KKC bat layo ka ngu blai ngu siem na urang ba mi Kynjoh. Vice Chairman KKC kat ba usin mi ki lato Secretary KKC haba kod ula ai ki kentins ngongo. UGH bare kemuwei ne ki nong sedang ya ka KKC. Ulaya thu ya ka jingyat lenti ka khenrut khlo. Haka thong ban train na ka banta ka bhakamian kanyam karukom dustur ki khon kanyam tre. Kiwei de ki blakren aimen sim bat kentu kenpham ya ki samla kilong uwahe OR Chalam President Seinraij Jowai bat uwahe dawan chu lamar ubadai uwei na ki baladan benta ban penbet penbeang ya ki artli ki kot nyam tre. Kani ka jingalang ka long ru shibanta ka jingle buram ya ka jing Kynjoh ka jingyat lenti ka KKC sha umau mer balai phau artli ki Snem. La penshong shit ya ka jingalang da ki jingrai bat ki jingshan bat ka fashion show.